Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka code name Meghalaya project kala power thai Tamil Nadu hakhindiat sngi dep bakani kala warra Shillong ka bakraw balai ka Kyrteng jonga jilla na ka Thied North East ka paw ha ka tege jilla sa South India haba amdan kanu chingi dei banta haba wat bania la power thai baka ching panang kami ka code name Meghalaya project kadai penban ka wei ka jing thmu bamsap bakot shiki popular tangka dege jala bakani ka dege jing so cha buram ye ka jala Meghalaya bat ye kin nong shok shnong jongka kat kum ke jing pentep ki pulit Tamil Nadu ka Meghalaya project ka dege jing temu bala pengkre ba ban Thied adu khasan mut ki MLA jong ka Tamilaga battery ka shagam TV ke da ka pisa khnang ba kin thep put persha ye ka Sorkar ha ka por bonra ye ka no confidence motion persha yu speaker ka assembly ban pengkhalam ye ka Sorkar bala jet da ki pajba tani ka kam kala power thai hadin ka jingu chor chung MLA ka TV ke ko ba sanshar ka jila Tamil Nadu na uthangarai MLA raja ubala kenno bau thiru nabu karazu ubade YouTuber na orum bakam berbapenya je ka IPDS rengkat bat kiwei pan la terwahdu live san klur tengkai u ban buat kat kum kecing betha chungki henre hadian bula kentai la kenno ba mau bat kibahiyeng chung kila sha berngam ki pulet ki ong bau thiru nabu karazu bat ki porlok chung kila ai Kyrteng ye ka de kicing tumu kum ka Meghalaya project bat la penya je ka dagatai ka code name hak jing doket ki pulet kele jing tep na kisaki sabot digital evidence bo Vijay bolong senior news editor jong galat pathai khubor pothia thalai murai television la dan ka chi ekran bat thuru na bok karazu ubla shakam bar la batai ru bandan chi dei bat u hakapor badang peniaj ya ka dei jing thu ya Vijay la khat hajer da ki pulet bala doket yu arski lenter kata khatsan ba khanru trei naitong arja phanriu la kurubru ik mobile phone jogu bala pha sik cyber forensic nag bantaban bishar bnia hagawai perkalyang ka Chennai Press Club kala prem juri kanie daga baong bagalong ka jingban ben baga jingban wet ye ka jinglai lu chongkilat pathai khubor ka club kala kerpa di menteri rang ba Tamil Nadu usi Joseph Vijay bon tuklar mardor ban petikina ban ban phai no ik mobile phone jung no tho khubor ban pukot igor kom toket daga ba penbor lani pen septiang Hapreng ke cingpau ke code name Meghalaya project ka Tamil Nadu kamdan kanu ka cingkadau ba jala Meghalaya ka Sorkar kinong elam san hima lani kinogino ki kinhun kindan ji dai bat ka tege jingthu kat kum ki kai phot khubor Tamil Nadu laung ba ki bor to ket kim pat yathu balai la pen kami ka Kyrteng Meghalaya bat kampat dan ka cing batai ke basai Habatien pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya